Ango yo blay haganega sngi sichisen pat yoban ya kren man ya slok bat tong Berlin si karngor ya kajialti dong kajingem deswa ba ngan kli kendet katogane nakamta kajialti dong kajingem jompi kum geriunget na do ba phela IT kajingem hautrai ngin yarwai gitu kharos ka baong mentat yeng to flash satang ka kharos ngin rwa arsin mo mentayeng to plashisha ya kajing lebhautrai ladano boman pinlan itu plak katbapilet mentayeng to plashisha ya kajing lebha utrai ladano boman pinlan itu plak katbapilet chua bangin ya slok katukan ni nan puli ya ka way ka khot ka ba gospel Matthias ka nang ka shipho ka khot ka ba lai phu ar ka ba ongkum ni lai phu ar lai phu lai no baro te ban phlai nga khmat ki breu ngarungan phlai u khmat u pa jo ngau ba habneng reu no ro ban len ya nga hakmat ki breu ngarungan len yu hakmat u pa jonga uba habneng kane ka longka jing kren jong Jesu ya ki nong bo jong u i don kamban pla ban ya thu ya ka ba ki shem ka jigim jong ki ya ki ding la bha jong blai marda ka ta ga bangi pla kum ta ka pani bangi sngaw ngo ngi ai ngo yo blai ya ka ta ka jing shem ha ka jing im jongi bat ngi pla lem ya ka ha ki way nam ki way kin tip kin yos ngo bat kan long ka ji kai bat don si bon ki ba wat ki bom ngai du ki ba wa ban snap ya ka khobol ka tin jong blai kum gini ki juk jongi manta ka ba ki kor ki bor ki bala ban ya thu wat ha kaleng ka perthai tang dai jing plai barit bat ka long ka jing ka khun na ka mta jong ki te ha ga ne ga por kom ka jing ya kendo jing shem jong pi ha ga jing dai bat ka jinget ka ba philap teng ya ka jinget ka bala san na ka jing im baru blai jong me ik bat kalasan pat happy te pidon ga no ga jing plus ngawo ka jing thu ngawo ya ka jing isnai ka ba blai la le ka jing jong pi Tining kong ay ka buram ka jingo iblay ubanga nga syakri nga long kumdi ka mga long de ka jing dan ringkat ka jong iblay ubanga nga syakri tinga sungotanat bo pidan ringkat ma pimo pastor ha ka yeng ka jong ya ka ni ka por ngi obanya te shipon ke ban phlai ka yeng ka sem ka jonga bat na do ka por mi e bat kum ju adi ka por nga ya ka jing so thu ka jonga ka bang shem bat nga ha ka jing long khana haling ba ka jing pho sniu ka jonga ri ka urlong kini ki si ki pamenta adin bang la yaw ka jing perkhat ka jonga ha ka jing long khana ka jonga nga dang li school hi de nga long bang nga pho sniu nga don ha ka wi ka yin jung ki bang shi khat ki san hang ni shnong hi de nga shong kai hang ta te kat bang nang shong kai na ngai shong ha ka ta yin shet jan ma ngi shni dong kendong tu mo ka long ka jing khang shi teng gi shet ja shet don ben te ka dang long yin rim ka jong ki men shwa hang ta ting shong hang ta ning shong hanang apik ka ka beneng gum ni ken tingai I ka dur ka jo Jisu kum tu lo bali kum tu don tu pau dur jo Jisu hang ta tu don kita ki kentien ha ka jing pho sniu ka jong ha ka tho don snius ha ka ta ka por ngam pat nang ban ka no ta ka snius te ngam pat da nang bha te nga shung kan mau tang ka ta ka don tin da hadien nang ta bade te ngam nga I kiti ti la di ki kitien Hebrew bet ngong mo ki kitien mo ki bangim la ban so thu ha ka jing long bit jong ha DUN don DONT apostrophe T dan SNEW snews ma te ngam tap pat dadang ban keno ngong yu di kintin Hebrew kintin tin hadin ata tingo nga
tong hakata ka jing phos ni ngo nga tong sa pet dictionary la shaman step nga sa pet dictionary ti da dei ka banga don shashnom ni ying ti nya kha jonga kata ka jing phos ni go jonga ti da hadi nang ta ti lakhi min step ti ka jing long khna lakhi laklet no kata ti laklet ti kum la shai ka sing kan ma ngo ni to jing phos ni yu jisu min mi ngo nga mo nga kitu ki kentin ngo nga shu nga ni pet dictionary nga ni ini am ki kita ki kentin apo kan dei am ki kentin pareng tinggal ayat kata news to don tinggal so tho ma ngayat kata news no as ngayat ngalap kata ba amdei ban khuslai ka jing im ka jonga te hadi na ta teng ongan khuslai yu ngong thrai deiling bau tu jumai ban mo bang ko bang lai thu ifi mende ngo yo le sin tu jumai be ki ong ban khiu jumai ba ngin yap kom ta kom ne san mo iklat imi ar hajar san em tu jumai bagi tu ngam kan mai kata ti jinglok kena tim ya kata ti ti na di nang ta ti kata ti laslam ni ngatharai kata jing fosi jong adang long kena ti dah di nang ta pada ti ngoong ni kan ni ti ngoong am ti ban khuslai to ngoong thrai ban unki jumai thrai kum ta mo ti la dap la kut ke jinglong la kalet lu kita ki baro khat menta ti hadin kum ta hi kini kisnam bang las dang ban yaw gi jingmat gi jing perkhat ki jonga hi ngoong ngapos ni ka tu ngong pleng hadin ba mo ngila sengi kalong yeng kalong sem tinggi long kum ni tang berarngun tingo onga ka beliau la plan yang ana do ki arajar snam ti kan long hado kum ni nga tinga shunga nget bi hang ta ngong ka jing le obli ka ba sudah haga jing im ga jonga tin kum ta kan tinga shu ai ngo yu blei be ki baro haga jing ya lenti ga jonga ngong pleng am shimlong marwe mo darang ya hasro na do ka por mo mangala dep ong mene por banga shimi ga jing ya ka jing la ya ka jing pen baptis kalong kum bi ju ong i ba lal mo pastor jing be ya balaklat di ju ong lin isu ong bayang alin yong lin shimkum ka sti ha jinya lin ti ke jong phi yong bo phiya shasar flit class flit lile yong kalongkum ka sti ya phi ba phinya dani ki perlok ki jong phi mo ba phinumiyat ba ka perthai ada sungu i hado ba ka jing i ke jong ai pusola ka ka along so shu pastor long bahaying bah semben ti hadin nang ta de ti kum ta kan ting dang ya ya ke jinya lin ti ke jong a menta do kini ki sing ma di kita on bleu la de plan yang ana do ki post nem bat kwan urlong yang hagi ni kisi ki bamenta kan tengong shu ai ngo ba nang ni shman ngim dei ban long ki ba mo ki ba shani bat shatai ring di ben yai ni ba hang ta ba ble na do ka por mi i la bo bentai ni ba ngin dana ka balang ka choble ti di ben yai ni ba hang ta na mara bagin dalit nang nin mo ko mingi ju asngawi ni ki shakri ki jong ble ki bakrani ka tin ka jong ble agano no ka benta ha bagin dalit nang ni ngin dalit shibening kalong be ha ngin don be ha ka balang ka jong ble ha ka ha beneng ru tinga insyai ni kata ba pastor duailem longin don ka himau blai indana ka bawan la kut ka ji hak mar hak li balang ro balayam ngimdan balang syo su tu ka tangindan tingindan be bo blai ti hangta ti duai pastor subhaban duailem na jing im jong aru mo ngilong sudah batheli ke jinglong ar jongi arngon ti beli long le berikat ini bat bang ini kamet ke bakoi ke bakia tikan dia ru ngan plai ke jing ya lenti ke jong aru happening ke jing ya lenti ke jong ngamat is bon ke jing pang ke jing stamadin ngala da bani tho ti nila ni tamakas ke kli ke jong ngamla ban kan mau shu ti 2000 ni tamat 17 21 22 kumta di ngayo ka jing stam ka jonga ka ba ka shu kani nga long kum to nga sim class ma men step nga de bi khanaren di ka tha be ni ka khle jonga silyang ong ni pele kumta di da hadi nang ta ba da suki pada ngalong bangatap ngan pelingkuat ikata ka kalong khabrip kani khmat jonga te ngali namangin da khmat mon sili sim doktor lingdo ben da PB di ngali sim mi sei ti em ngali sha po lai men da jan mit i ila ai ti dawai i yanga tin da hadin baka khabrip katap dot kani ka khmat ka jonga tang silyang tang silyang kani silyang dikatap dut ke khmat jonga brokhat nyo phone i kan yong pin wan shani ti mlong ti yong one bit shop clinic shop PB to nga to tingile ya ta kasi di si jan la khabrip le brokhat ni ka khmat jonga dang le si jan ti yong di hospital yu to nga ni ti robat bet mo na may
Naduk mensua ti ong ti namar bi khun ji ti bakha jonga ide physio idon apa udlan hospital tengok tu ngine no apa apa udlan ti ong ka biang hang ta ti hadin nang ta ngalet tingila mila ong itai bahayin jungi ngila ong pensim tiket mo iba dah hadin na ti ong kong i dan shu menta ti namar pang khandiat teli kislip na Dr. Bernard tin dah hadin nang tu de ting ong to wan no mandi tinga ap itu kamawala wan no shaying ti hakasat tadi hi ting kuman syathu no ipi ndian alit spot pengkana dengan pengkana sekolah hang tam tip show tinggal kelan ta tinggal along ke jing jam brio hayeng mo dia dikira yang hospital hadin tu den lara la don apa hawatlan tin nang adan tu ti bahayeng bahasam la long no kumban pek hadu yang ngaru kowe bahayeng bahasam gijongi lawan pen dia ngapro tin ring ai ngoi belai ngalong kum ni de jing don ring kat ke jong belai kumbau ngala yu i mo ikito mo ikito gi kentin habneng ba on don snooze te hadin on tap de tinga ai ngoi belai ngalong kum ni wat up deng ka jing stam ke jong ha ka bajur ki bayeng i mei ka jing long temen ni lak slai plat yang te kata ka jing long temen ke jong i ri ban abit yang hospital te hadin on tap de te ngatia po lan ti hadin nang to de ting stam la ngam ju phong jan yi ngapong bi jan hospital biki test ka jat ke jing test singa hai no atan ti hadin nang to de ti tang gawai ka longa phai chicken dog ngadam me ki jing tu fai wat la kata ki bayeng bahasam ki jonga ki sosi ki kuslain up ta jonga bangan chapu ka kli mo bon ki brio em aklam pacha ti hadin ta ka berkel ka jang taro ti hadin nang to Dr. Bernard Shudra ilambik yang asyik jaka betul suang baik bangin hable operation ni ke klik jong ti me yang ai oni naile ipamo ngati briu hadin mangla tangam la ban pe ka khamat nri kan te briu be ye ke ba ye kren tama kamain jong ngamla ban kan mau shu iki den hadin jong hadin nang ta bade ti oi me nai ai ti ka klik ngo habal ale jing sumaru ble da ringkat ban nga on dan ringkat ban nga kiliang baro den hadin ti ong nga imeti be nga pada ting ang la lek ta nga hang ta be ngane den be ang ta nga ping la lek ti hadin ang to be kan ti kejai ke kamba yang haru taru ti hadin tu ki transfer no yang hadin mga tia po lan tip kat no ka bangam ju phong ki jan yeng po ni ki jan hospital balik kita ki jan ti ki transfer no yang aspon grams hadin tu ngila yo ya we doktor bawan nabar maras nga shu ai ngo iblay baka ka kam ga bangile ringkat bagi tiki bakha ki jonga ki ba mo badang gi bastan kam kraw ga jing nang ga jing start ka jongki ki rap yang biang lot ki kam ki jambaro tingi poi hospital po negrams ki bu ga jaka ka ba lalong shat liu du ka ba bamiu jing sawa namar ngamla sha ik jing sawa ti hadin nang ta de bu sangi thia tang armot ti kamra thia dah hadin nang ta de ti you can tu ong ngin hap ban shnahi tamba ngin namle shui ka kle kin le nakwi ki benta bade te ngashu ai ngo yu ble ke bale te hadin banta kala bu kata kasingi bikin shnai nga ti gidan tangi kena ki ber ibak ber ka khamat jongki silang ku mangahi ti to dok kilawan ti doktor ki la pha khot chi ti kena khamlong minor thare ki la khot chi ti kena ret spang ki la dep imi ong lik no sama pha to nga mo ai la chi ni ki kena ren den hadin tu ki sakhot yang ate kala long ka ba meja yang na do ba hadu na perkhat na do ka por pra beji ki pha rong stu kamera khandai beji tharai chibo te kamat hadu ki sau tam san tam kum ta kala de ka meja hi te nga ai ngui blei shisha shudap tang na kajing ai ngui blei banga shakri abang shitam shakli kuma shukran hi pastor kili na siya trying kapo ka jonga ya ka ban shina yang kajing shina ro beslong tang dokternya matrai ka pratistat mantamo ki kam tip ha maki ki prong tang de kitir yang mereka ya all bawan nabar ho di email ong yang tinggal asyunget bet yang tamu bagi don tiki bakagi persat rajipa isyunget bet yaki ke bagi penle magi kam start ini de kumta ter kala tinggal syu ngong ngarung se kamera spo ban shna yang ting don tv doktor khasi bena maulai kinthe
tingo onga ti kren yang yong adi katan jong pimong onga to dah dia nang tati ong tia no yong onga yong tong mistri kam no ipi ngan Dubai mo yong Dubai dah dia tang ngebut jing Dubai dia ngam tip ngong ka jing Dubai jong nga Dubai tengam ngam tip syu pada hadi nang ta sedang menteri kam yang dia kita ke jing trikam ka yaat kumta tu doktor adi kapor ngasukan mal tang kumtu mal bikil asdang bansay yang anang tanang kameratia ukursi yang di kumta tinga sudah tang da kajing aingo yu blay di kata ka banga po sni mo don't news mangam ni kuslai tinga aingo sya bahayeng bazam jonga kila kuslai kajing pang kajing stom ka banga yo ikakali doktor yang ang wong kadi ka miracle bapi blay sya simla ino if you dan ringkat di dah di nanta ngalatia hospital kinas yang kidom namar ba ka klik jonga kam trikam temo ngam ju ong sister ki ngong bait nas hado te inas dedam yang ayo I the way tiki ong tiki besperar ke bat ngai para kan si jong ai ong baju om tik hado tamo nas ki kidom ki bapin ong kum ta yaki tungongan li kum no ngala ngong habaka klik jonga kam trikam ti kaslong automatically tak si iki bang nas bente dah di nata bana ting ong ngan lem nong kimat ya dom ong dep situ bang adik sit nong pang tiki ma ile kat bamon yang om dep situ dah din tang sedap tang le kejing songu shay blay nga imru kejing duai ba ki kejing le kejing blay tinga menta ti kata ka ong kejing po si jonga ka banado kejing le school ki jonga don sneeze nga mat menta shongkha shoman nga mat kejing pang kejing stam bangam de an kuslai ti wat la kata gi bayeng ki pasam jonga ila do jing kermen henry nga ai ngo yu blay ba nga don kejing kermen kejing im jonga shimen ti but kawai ru akapor bu an to doktor ti mo ba nabar ti unwan si lasina no nga si yo tang wi the way bet tang iwi the way bet bandi nga si ong nga to doktor man nga si kali di ba mo doktor parwan yo em tin kumta bet ti takasik yung kong nan doktor bo tngonga to ti nga tang si iyo ula wananga do na jingani nga si ikom iba barlan bajrong kum to bajrong pas ngai kakpo tu kapon mo iba barlan bas dak ngai kakpo saying jungir ibla juan elami ki mem ke ben besit nak ta imi en kacing long temen ke jong ti kumta ke nga si tinga ong itu doktor ngong tinga keli ngong filong kristan tu ong no adi na tab de ting ong ti nga kren ka yu dak paringan dengan melaban kren bentangan kren bedek kasih ti na adi na tab de kan ting ong bleu nang ai bor ye me menang laban treat iki patient ma ki ba kham jur ban yang aru bleu nang ai bor ngong you are Christian ong no da adi nang tab de ting asungau adi nang tu let check up adi bangami na hospital na Nigrams let check up kom to license sausin ti kidan tang gitu ki balong kampo yu ti hadi nang tab dia ti menta dang kat nusnem arsnem ni laisnem ngatip ngayo aku buat pada bulak kala tu doktor ni ngong ato ke bulat dia bahan na bata jonga nang mo nga nang kerku yu mo nang la ban dia bahan rebli de usim no yu ma ti tang kata nga su ai ngo yu bilang ha ka jing em ka jonga sedap tang ka jing songo yu blay bom ju ino yang ha ki bor baro ti tang kita kentien ge bakandiat blay kerku ai ngo yu blay ka jing Lansha matrim jang pi kong kalong ka dap jing kerku bat ngidan ke jingat mar hak jal ti jong ke jingim nyungi ki breu wai pi wai kidan ki kampa ki bau trau le tam bang mengi ki breu teng ngim nyukor ya ke bau bleu la le ngi klet ya ki bat kanja sebom jukut ndoi angu bleu nam ta jong pi kloi ban ai ke jing plus ngu bat kani kalong kadak kumbo jisu ku aingi ba ya ke bengi shem ya ke bengi mat in plalem ba ki wai kin yo sngew ya ka bor ba pla jong ble te angu ble nang ta ne ka por ko kodor al ku ble ya pi ki prabangai ki lokki jor baro balap yo sngew ya ka ne ka jing plas sngew ngu ya ka jing shem gi jel ti jong ikong ka long ka jing ku ba kraw ba ble nang ku pi kong nang ni sekmat ro ba pin long ka long kmi jong ka balang ne ba yekit ya ba ka kam go jong blai ha ki por baro jong ka ti to tran ka khu pi bat ngin sedwai kat pang ya ka jing im ba de ka yin ka sam nyong amen tran ka khu amen